Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki arkur kakur sumer bakakur Pohthmi kila dawa na kibor jong kaan ban set Phatok bet Jingim ya Kmen Pohthmi ubala thombor ya la ka jong kalok kakong inmon sumer da ka bapom ya ka da ka wad hadu manadukot kakti ka diang ka jong ka ya kani ka jing dawa kini ki arkur kila shim ha ka jing elang ka balalong ha ka yeng jong kakong inmon sumer ha ka khandai trek nailar na kaliang kakur Pohthmi kalawan banishim benta ha kani ka jing elang do president uba pitar Pohthmi baru vice president uba Brentis Pohthmi banna kaliang kakur sumer ladon lang ru chairman kakur uba ar sumer bat usketri uba Kmen sumer laban kedo bakani ka jingja kalaja ha ka ar tri unailar ha krang pam tadong kat ba ka kong inmon sumer bat ukhun jongka wanmi sumer kidang ya pamja kat kum gajing kenok ki khun laong ba Kmen Pohthmi kendet ula rung ha ka kam rashet ja ringkat bat katukri bat klem krani e ula pom artat ya ka kong inmon sumer ka lok ka jong u na kakti ka diang hadu mandet kot kakti ka jong ka ukhun jong u wanmi sumer ubadan hangta ula persyang manyarap ya ka kami Henry mauru ula syapan mensaw da ka tukri hala ujong kupana ka benta ka ngap ka jong u ya Kmen Pohthmi ki pulit kila kemno bat menta udan ha ka kti kaan Lokong sab ngai ngoy ublay mala pala yangi bangin adon kumne lang ba jong kane ka kur sumer bat ngi kur Pohthmi ki badai ki persa bat Kmen ki jong une Kmen Pohthmi Nongkong apan pau ka jing susi ka bakra bangat tip ya kane ka kubor ka bajia kane ka ying kasem lang bagi kun ki jong u ka baula le ela ka jong ka lok ka baula pom ya la ka jong ka ti hadu bagandat kut bat ya kun jong uro ta ka persing si thang ya nga namar ngadei umamatrai jongi tenrei hakane ka por kumba ka kursumer kala karpat yangi bangin ya dollang ban ya kren ban ya mirjimut sepang kane ke kam namar hakum kane yo lese ki don ki men ki para ki jongi ki banlet ban bakli na kam ta jongu tenrei ngilas nutu bangne kum ka kursumer ka karpat yangi kum ka kur Pohthmi ki bade na ka ying jong Kmen Pohthmi bakin ai ka ti ka mon ka ti ka diang nang ba ka an kan simkhia ba kan nampelai chu ya namar ba ulama ham ya lagi jong ki khun ki ti na rajia ba udang lait biang dese undang le biang yang ka kam namar kata ngir ku ka kur Pohthmi ngai ke jing kersan ya kan ka kur sumer ga bakal kapat ba ka an kan nampelai chu ba ngikula hiro bangina kaliang ka kur Pohthmi nginam ai kata ke jing ba jamin lan kata ke jing kit na kata jong ring IT ha ka kur sumer bat nakai kat ba kay bit ngatang ini titing ba kandiat udah sibon ina galiang yung kusumer da hagdor bakur yung i kusumer da premjur yung Kmen Pohthmi ule gini gampa pamsang apa yung i da pam yung kurim yung yung pan yung da ini galiang kur yung i da kursi yang ha yung Pohthmi yung em lang widon ko buat temu i premjur ni galiang gini kam ko leo da kamju le kam ki kur Pohthmi da pediang siang bahagi i da wan hini yung i da em ge wi ge sur ge wi ge dor na galiang yung ko sumer galiang ko Pohthmi i kat i kam ki kur yung ko sumer kam ke sen kur yung ko sumer ni ne kam ke do da banjur ni liang yung ka anju pensitom ko kat kam i kenan ai da i na galiang yung ko i ko ade mo ko pelaja anyo ni pa yung ni yung o dele ni kam tam sa ne bah dang la ni ni jepra ti pamon man ni ga yung ai ti ikar kam te terpadi mo na galiang yung ko Pohthmi le yu egi hubar yu ya aplang isa ulang ini te doi te kintina hinga prem jor yung ni pa yung ni ke yung ko dele ni persai ni su yo i mhoi de pelak ka anyo doi te rahi flash boy